Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kani kedai ke kenhun jeng kinong tray casual, jeng ke State Sports Council, kiba tray hakani kinong ba Shillong. Kiba hapo ke jelam jeng ke kong Mercilin Marwen, bat kiwei de, haka kat artarik mentau nailur arazakat kendai, kilawan ye kendo ikinong patai kubur ha Shillong Press Club. Ban penpau ya kajing bampatiau, kani katnat ke baki tray ya kimat jing dawa jungki. Ya kani ke kenhon kinong tray casual, hakani ke sengi lawan senran langro da kinong ilam, jong kaseng kon hanyo trap National Awakening Movement Youth Wing. Hapo ke jing ilam jung Presiden Ubak Thomas Pasa. Kani ke kenhon hakani ke sengi kala penpau ya kajing lengo, bawatlah ke sorkar kala penmi hi ya kajing peta, ya ke dor sio bai bela, da ke dor ke balabu damaka, leng ba katnat labor. Henry dah katnat sarkar hipat kayat lain nak kena kejing peta. Ubak Thomas Pasa ulaong bakat kum kedor balabu dak sarkar ka baduna ek kejing siau bai bela kadai lai spa kat sau tengka sisngi. Kat ba kini kinong try casual jong ka State Sports Council pan ki batrai hakani nganong ba Shillong ki yo tang sispa prapu sau tengka hak sisngi. Bandawai kini kedor balabu dak sarkar. Kini kinong try casual jong ka State Sports Council kila perlong ru ya kejing ki mentala katsan sengi Henry kabala pendiau ya ki kalong bahadu menta om syamdan ki bapatiau ya kini kejing ki jongki Kasorkar kakum bangila ya ki ngilai song strike nadoka atau nyutarip mentala hansan sengi long kampak mereka kami kani tolak bangidawa bat long katkum kejing labu kasorkar kan di kasih tang tasan hajar di long sungiyadam di ngiwan kini ban pensai pet ba dei ban perkiu ya katulap jangi ya kata ka ba kasarkar labu bat kumenin haga media ngi ikum tu ba ongi don kandai polai ngut ki kaswar ndai ki bastrai tang sapu ngut di ya jing sisa ki bastrai ngi don san ngut bat kitu ki sau kandai ngut hoat ki don haki kuwi ki department haki kuwi state dai kim don bat ni lesi kidon kibasu wan sanbe kibasu wan sim tang tolak tam tayro ngintip ya kata re hangite ni don san pongot kastrat kani ka kam jong ini ki grade 4 casual worker ma ka tolak ba kisio ka kadai ke ba ka mat ka kongsan ba le se kim juyo ni adon ki RTI ngala file ka State Sports Council ka ba kadai ka office ba ngala file ka RTI nomor pina kamau na kalian to principal secretary jong ka leba la penmi ke notification ba ka minimum wages ka bantrai kam nadu sitrik bulan April akhir khandai kan don hisab yo jong hisab kategori kan ka minimum do kan dei saus ba khatlai temu sibnai kan song kan poi siki 10,000 duna but ka maximum ka dei saus ba san pundu tungka ti ba preng arti la ka jong te endai kan ne ka jing penmi ikni notification na ka poi spang i kam trikam ha ground reality ba ki casual labor pada labor di bawah tray department fair what hakit nak jong ke tanat sarkaru ngimnya keren ni ki batray le sa ki private ki li kalau ka bacak ai bhabang ni keren nei wan ki tanat sarkar kimburam syo ya kan notification ba pun mi dak sarkar te kalau ka ek ba lesi ka ba nakalang government ka hikmat ba ya kini aktif ba ka RTI ba ka State Sports Council hi ka sispa sabu pra ka minimum wages ya kini ki siswa prapusau jadi ki nong tray ki jonga te na kalian ka junging la tho ka sithi sa ka complaints po labor commissioner ban pentip ya kane khang ba lamba ka office jong labor commissioner ki la ban le iwa ka jing sisa ban pendap ya khamram ka jongki te ka ka senjam ba layai na ka labor department ngim patem hendai ka ba kam so pala kalong menin ni ye ka assembly ka jingkeli jong ni MLA jong ka Shillong kong amperin habai kli do jingkeli halor ni ka kinong tray jong ka SSC ka jubab jong i minister badan buram jong ka sports kalong ka igi ba se ka ba mihap banekren ha ka dorbar ka floor kentang jong ka assembly ka jong ni marpi ba pinong batang sangut ki yakhi bat sau khandai ngut ki letre be kamut ba kadi ka babaru lala bani khuni ka hok na tak arut ki khunru ka biang me te ngi hab ya parkhan kamde ye tang babun te mot justify na kata ka jingi ki mare ka jingi ki begin justify ka strength kami hab na
But mana ni ka fluru nakaliang jong i minister iladap ong ba ka department ka skill san haja tengka sibanai sekini kinong tre jong ka state sports council tekani akru syakrar bahwa minister kubul baka skill duna ia kedua belabu dengan sarkar nakaliang jong ki kini kinong tre kira khasan sini mentai la syong kia po jong ka badan puluh ke man penpau ba ya kan ikajing saban baik jong i minister yang ba kim don jing tip ya kan ikajing ki jing kine dengan sulungo pada kan ikajing sithi ba kila pha kalian jong ki sa what chaka office jong labor minister jong sports minister labor commissioner secretary jong ka state sports council meghalaya ba chief engineer kila pha receive copy lon te la ki ang kim tip te ka khasa staff office jong sports minister bahkan ni kasi tip ka receive pada ka poisano kada kan poy akti jong i minister kan dan kalian ka jong i arli kiman yang ba kani ka minum wages kadai bentrikam kumba ka sarkar ka labu nakapor baca kawai ke benda pada pingi hak megalian adok hak nai staff nai pendiri badan kawai bungi ang regular casual worker scheme regular casual worker scheme bala wanra na do khatnai spa khandai pundre hene kani ke scheme namar ba kalong ngajing mentai tang yo orang liu juki do so ngai kam trikam kanero maka artiai ke bangapan nga na po ka state sports council ha bangala kali sai kedar ba kanungod ki don kita ki casual worker ki ba kila ku bor kum tak regular casual workers ha po ko office ki ka juba ba bangayo kalong undan mono temu kani ka scheme kam trekam ndai kan state sports council di department di fair te nakaliang ka jongi yang ba ka sarkar ka dei ban phai khmat khandian makani ka jingdawa kam dei bagi dawa ya ka dor ka bagi bu maki ki dawa ya ka dor bala abu ka sarkar hi te ka song ka sarkar mentap ka iba perkhat nakaliang jongi ni banjur ban kumarai penbet lang ka jing kendu jongi ba kini kinong tre jong ka state sports council ong ba kani ka jingya pensenge man elektrikam kandang yai beteng bat nakaliang jong ke department sports menta ba kala ada nak jing tip jong sports minister ike kerpat ba kin phai khmat lang bat kebasosi kalong khatsan sini menta gi rakyat kini ka jing sange trikam umdan iwe ru i ki authority gi bawan man keli man tua jumut ban wan ekran ka penpau ya ka jing kuman kajing le bahe la nong na nomor kidei ki boret ki baria na ta kada ba ka pau no ba kim khin snap ra te kani ong le si kam long ka bom ya haka dum kursi dan ka hok ban ye khun ta ka hok jong la jong ba ni kerpa de ka sarkar ba kan per sobha ban perkhat lang kini ban ai ki pa de ka hok jong